menolak ada jemut garo bekasi. Jadi bagi ada jemut tikim ya pihak hikin ya kasih jentian garo kategori nadu 1972. Dia bagi pihak jemut kan basadon lah kajong ro. Kat bakari India baru kawai ka don betang ka ST kategori. Tang mekliat ya don ABCD kategori po ST. Ladon saya kata kajing ada jemut. Hak budi buat ka reservation policy. Dadi ki beda jemut tikila ada benwarak bet ST kategori nadu basdang nadu 1972. Menu bo penhiper jemut kata ada jingkeli. Bakadon ke jinga per jingmut na takadau ka sami kan dengan polisi. Dadi bakam don jinga per jingmut ti nadu 1922 ti kala ada bandon berkompanya ST kategori kumbalong ki wei jela. Let hapo Asam ki don sibun ke ST ka don betang ka tribal reservation policy, let ha Mizoram, let ha Nagaland, let ha Keleng ka don betang ka ka schedule tribe kategori. Ni hang ni le schedule tribe ru combine ba SC nalor kataru de karu la wan apply ha kategori garo lada kinang garo bat kitip ya ka riti dustur garo. Ti pinyo polisi na igum kata. Mo? Pinyo polisi na igum kata. La yo ka polisi ka bakla tam ta ha bertai. Ti lada ka sarkar kam review kum ya kata ka kategori. Kum ya kata ka polisi ti kinle yu shu. Tenri ke basusi ke boong pi ha jakaba ucip master kun take note ya kane da ka boong ba okay ya ka suggestion do pingin take ngin persyang bana keren biang sakar ong panon kili cekut kata kan ke basusi kata de ka ba arpat ka ba nga kwa keren kelong bohot na kalian ka seng ngim la re ban ong yano ba nai keren ko bo da ne nai ai baro ki nong song sidong ha ka jala makhlia baro ki seng ha ka makhlia ka ki don laka jong ka hok ban keren mo ki ta ki seng daru ki don laka jong ka hok ban keren miru ki don laka jong ban keren ba den ru don laka jong ka hok ban keren rei tangga wei ka bangi kwa kalong ba ladang yo ya ka sarkar badon sikit kli kalong kan khot ya kita barok ban kli jumot kan ki garo ki seng garo ki kwa ban yu khot lang ngi kwa bang yu khot lang ki polka party ki kwa bang yu khot lang ya kran ang ta kan ka ba ma ka di ka poi sa kata ka ba kai ka kut kan simrai ti kalong ka mama ten rei la dau chup mastar unyat ki bru ban le sakut te mano ban kitli mano ba ban kitli la da ki brum ta ki sim serious ka jingkren no chup mastar ki le sakut hatu umdi chup mastar ba hap sim kitli te ka jingkli ka sarkar ta kalong ba phin ai wai no ya kan kam kan bisa ka kut ni phin sim kitli ban pen pe that is the question ka bang ikwa ban kli na ta kadau ngi wan hang ni ban ai jumut ba ya manta pen be chwa sarkar nai pen bode ki bruban syukur tenrei lada kamle de kam ka kumboong mo ha dala omban sesu ti ka sangrop thom te kan poi hi seta hi ke ti ngi khmi lenti ba lengba intervention jong ka law minister lengba intervention jong ki minister bron ka jongi ka sarkar kan pek ya kane sa sisin haba pek kamut omdi tang ban pek tang ka korsta haban pen baru ya ka policy kumnungin syuton sa ya ka polisi ka basan posnem ka bom ya hap hai rem bat ni kidan sibun ki gray area kidan sibun ki jing deko akan polisi ya ka badon kam ban penbek